Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Jitendra Dakhar founder member but CEO ka Blind Lead Trust ulet hu bagi don ki pat ki kenhun jong ki baduna ki department ki bapunan kam bakla dak balit pan pisan ki pat ba ha ka kerteng ka organization kumta ula pensha ki pat ba balada kilap ya kum kini ki de ban pan ki receipt ki ID bar ki project ki bakile bakila ban penshisha ulet hu ru baka kenhun jong ka seng jong u ka shat lit pan donation Henry kile pat dakapor kat kum kajing aibor ki bor district dak baburu daki receipt ki ID ya kitu ki ba ka organization ka pha ulong ru bakini ki bapanan kam bakla ha ka keteng ka kenhun ki de ban sangi no shi sendan lem kum ta kin sa perkhat ban penshitom yaki nakwa ban karpat yaki anong song sunong jongka jela jongi lani bat ki weru ba don ki paralok kiba don jing dunat konmet hi kiba kwa long kiba pendon kambakla ya ka kerteng jong ka organization jongi ba ki le shim pisa le ne ki le pan pisa ne kuma collect donation na ki brew ha ka kerteng jong ka organization jongi te namenta ka privacy jong ka organization nga kwa ban pentip sya kinong song sunong borok hoy bat nga karpat ru ya kitu ki group ki ba persyang ban sim kebu nonta jong ka haka kerteng jong ka organisation ngi modong nga karpat api ba pin sange na si sendon lem kumta ba ni kaseng kalak ban berkhat na kumwei pat ban pen sistem persya api te kumjo ya ki anong sunong ru ba pin somha ban pan ya ki receipts pan ya ki ID pan ye ka project ba mau ki le lada ki don kum kita ke basim ka bo kerteng jong ka organization jongi but pan ro ya kino ki kot kisla ke bakila ban pensisa namar ba ngi ru hoi ngi jule ya ka donation ngi chukalek ya ka donation tenrei lada ngile ngi le da ka procedure kat kum ka district administration ngi sit pan ya ka permission but kata ka permission ka don da ka limit na duk tahu benai kadang bat kedon ke program dan ke projects te ngi le ha ta kom te ha ga jo por ngi issue ke research jong organization ngi issue ke ID card jong kino ki jong tre jong la de ki volunteers ne la de ki interns ne la de kino ro ki bangi pha ha ne ki bade ki kam jong organization te kumta ba pin sisa ya kita kum ginong song sunong pan ya kina kita la dari baki kam ba ha gede ha ka kerteng jong ka organization te ngasem ru ba ha ba de bat kane nga karpat ya ki gede ka hope made te ha kane ka hope made pada kemud ba kaju hi ngidon ya kata ka jingkermen ha ka ba ngila ban sna ne ban permit something nalade bangin sna da kiti jongi ne bangin peni kita ki production ma bangin lak ban de sayo syahat long ba jong kenika hope made kenika branding jong ka organization te hapo jong kenika hope made kat kum balong mentahi ni don kenika soap manufacture ka bangin mut ban sedang no bat ngilak dep sedang ro te henry kidon kijing ya shem jongi ha ka jing ya ganti jongi ha bede ber kini ki raw materials namar ba kini ki raw materials kam don ka banong kum dolong ka kini ki dealers dan ni kim don kita ki suppliers ni ki agencies ki ba de hani hapo silong te bansu order na baru kani ke transporter service charges ru kani ke ba yar bat ke ba remba ke ba jencar ru yang ni ban verify kum kita ki priu don jing dunat permit ba ke sabar la sing ni don kita ke jingar ke tin si banong ba kade ki fraud ne hang tai te ni sem kata diga jing ke ba pen long ke ban penjencar ni pen doko yang ni ba har kom trekam kan long ba ya bet ya reti ten riwal kata ru ni klem song thai ngidang yai tristom na kapor te kini ki project ke bangi ngidon ban le ni ban thawla thalanti ba kumno bangin
la ban unite lene ni la ban ai kam ai jam pada nang ni syakmat na ka benta jong kini ki perlok parabadon jing dunar khadmet ki jongi dan lor kata ru nga anak kalian jongi ke organisation ni khot ni wer yaki nong song snong ne yaki lada de ki NGOs ne lada de ki companies ne lada de ki ke kino ki ba kloi le ne ki badon jengmut ban ya sam jengmut lem le ne ban ne trelang bat ni le ne ban ya ai jengmut ingi mo kumbangi ong mentorship ni long kiba la kloi ban pediang ya kita ni khot so bahaya phi shak organization ba phin tendrong lem ye kini gijing khia kiba mangi ni shem bat ni kendo ha kaching imjungi ka ba man kasni khamta mi kiba bangi khot ki visually impaired ni sngo ni im ha kaching dom kalong konde ke basuk hado kat no ni struggles te ni shem ba kalong ko ba sisa ban im ha kani karkom ndrei ni wala kataru ni persang bat ni thrang ban dik ba kumno bangin yo lahat yo lenti thalat thalenti bangi ngin yeng ala jong kijat bangin long kita ke balai loit ban im man kamai ya ka hok im ti bru ti ble kerteng jonga de Jitendra chai dikhar te ka snong jonga de na snong na pasti ke bah West Chantai Hill District te ngadon kini ka organisation jonga ka ba kerteng blind trust dengan de founder but managing director ha kini ka organisation dengan de totally blind de ba ngayo I kumba chu ang brio I kumba de mo tenre hani por ngan introduce ya spang jong ka organisation ru ka organisation jongi ka de ka battery ka ba kami nam ta jongi ki people with disability ka bala seng hiru damangi nila de register ka na du usnem arjar khat phara te kat hadu menta ngila persang kat bangila lene kat bangi don kabor kum kanon kum ka ombe kum ka seng ka ba 3 months ngobha te kandon hiki challenges kindon hiki jing ha ka ba teng ngimla ban pois ka thong kat kum jing kwa ru rei kat kum balong menta ngila persang le si persang nakapor tiki parlok projoro kinang bon ke banai nang sedang ya wan banang sedang ban ya itu ya organisation kidon ke bawan internship kumba adu na Mizoram Tamil Nadu but kibanani na ki colleges na ki universities badon ni ha Shillong ro te katkum kajing angnot kajing thumu kajongi gelongi kwa ban wanra ya karoi kapar ban wanra ya kata ka kamai ka kaji nam ta jongi ki beriu badon jing dunat khotmet ba kumno ngin la ban yeng hala jongi kijat da ka bangin thalat thalunti da ki ban wanra ya ki project ba pher ha ka ba ngi so thu ba le se kumno kan thau ya kata ka ba omai long kumno bangin la ban generate ya kata ka employment opportunities nam ta ki people with disability communities te kat kum belum mentahi ngidon artili project kawai ka de ka hope bill kamut ba ngidon kata ka jingkermen hakaba ngila ban build something lene ban shna something kumno bangin pan klanya ka organization kumno bangin strengthening ya ka abilities ke jongi ya ki systems bat ki policies ki badai jong ka organization hak kenang bangin long lem kumalong ki way pat ki NGOs ki bala he la yar te habede bat kene ka project nila yo sponsorship na ka Roots to Branches Foundation ke badai na Guwahati bat kila hikai yengi haki babon ki benta bat kila air ya ka fund na kalian jong ki ba kumno ngila ban bill ya ka organization jong